sengi hadian kejing pelat kubor halor kejing wan kio ki Bangladeshi shado ki benta kawa rau bat wa umngot da ki lieng bat bon wan tu iki marrap bat kijing dan jing em hakan no pai sengi joga lai puai tarik jemang arja arpusan layok pediang sia ki video ki bapen i ya ki Bangladeshi ki bolwan tu mau na ki benta tharia kawa rau layok i da ki potli ki lieng ki wan kio shado shurut ketika wa ba bat ban tap ya ki mau ha ki lieng jongki kene kejing wan kio ki Bangladeshi kala long hakapor baka kala nang hiar na kejing kam duna slap hakane gesngi. Kene kejing yorong ki Bangladeshi shado kita ki banta ka bo jingkli na ki nong song snong baki BSF ki le ayu haba kim la pan pakhang ya kete kejing wan rung tu. Shushu ki nong song snong ki laong baki dan kejing sngo shap tieng namar ki Bangladeshi kinamap wat ya kaman sim briuru tam menyo tu bat kumta kene kejing wan jongki ka wan ra jingma ya ki balet pawan ha kita ki banta. Laong bagi Bangladeshi kim da salia than ya ka umsau bat ki lat jogawa wat hapdang uslap bat ki le bantu kat ba ki yo habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya